Ngai ku Balei fi baro sasisian daga kerteng ga bathiang tam ga jong try jisu. Oblen gur khu fi baro paralok ki bechupe egani ga channel ga jongi. Bat hagani ga sien ga momentar ngat ngai ba oblei on gur khu fi. Te klam da pen slam show tengil la shega tien ga jong oblei. Kabangadon ban kran menta kadai shafang ki singi wa Khatduh. Ngai kerteng ini ga jingkran jonga Balei KLUMAR Jingmut ya ki Sngi ki BAKHATDUH. Let's say ki wiki tiang ang Balei fi KLUMAR Jingmut ya ki Sngi ki BAKHATDUH. Ngakran ni gani daga do anwat janga baro namar nga hagado anwat janga ngadap daga ngadan jingkta nga mabanong. Habang nga perkhat paladangi ki Kristan ki KLUMAR Jingmut syafang ki Sngi ki BAKHATDUH. Namar bagaktian jong oblei ka hikai, namar bagaktian jong oblei ka dong juba. Ai bagani ka jingkaran kan long ka jingkar khui fi ni ka por. Ini sedang ini ka jingkaran kum ka jinglam prang daga bapuli na ka shiti ka baningkong jong opol sigi korin. Kalano ka bakat saw ka dukot ka balai fulai. Kaktian jong oblei kong kum ni ngap ha. Namar oblei umlong oblei ka jinghiwin. Henry ka jingsuk ken sa jisian. Namaru blay umlong ublay ka jinghiwen. Henry ka jingsuk ken. Kababal kong ublay jongi umde ublay jong ka jinghiwen. Lara ublay wangi ni shakri umde ublay jong ka jinghiwen. Balay ngini khiwen, ngini khiwen, balay ngini KLUMAR Jingmut. Balay ngini khi Jingmut, balay ngini lang panik. O namar kata daw ng kapani fini ko por. Henry nga siyam ngayo i. Bahaga ba yadesh pangisi ki BAKHATDUH. Shibon ki Kristan hagani ga rijongi. Ki jingmut lane kimdan ga jing smot ho. Marta da ay bagani ga jingkran kan yarap ifi paralok. Kata de ga weni ki daw bagani ga channel jongi. Penmi bangin kran ni ga tien chong oblei. Ese ga de ga weni ki daw mangarong ayang ban kran ni ga jaka. Nakaransan ka bakum kani baani ka jingkran kan yarap ifi ngano si se niakran mata ka jan man hagani ka pokade Balei KLUMAR Jingmut ya ki Sngi BAKHATDUH to ngana ifi lightly ki point lightly ki mat kamat ka baningkong Balei KLUMAR Jingmut pang ki Sngi BAKHATDUH kum ki Kristan ro Balei dang KLUMAR Jingmut pang ki Sngi BAKHATDUH kamat ka baningkong kadai bamdan jingshai nagaktian oblei Bamdan jingshai nagaktian oblei. Kasam gam sispa khat kandai ga dkhot gam sispa san gom gumne. Kaktian jome kalong ga jingshai gi kijat jonga bat ga jingshai kalong ga shara gi kijat jonga bat ga jingshai ga lamti jong ga lamti jonga. Kenmo parlo ka jingshai ga jing Kristan jongi ka dei bet nagani gaktian jong oblei. Ladakran ye kisi gi BAKHATDUH ro ka jingshai ka don nagani gaktian ka jong oblei. Namar kata daw ng kapani fini ko por. Ay bagani gaktian jong oblei kan karhu. Kadaw ka baningkong lani ka mat ka baningkong ka mga ay fini ko por ng Balei KLUMAR Jingmut igi Sngi BAKHATDUH ang bamdan jingsha na gaktian jong oblei. Habang ngakrani ka jing bamdan jingsha na gaktian jong oblei, nanot ban ong. Bamyo jinghikai ka babiyang. Bamyo ke jinghikai ka babiyang. Habang ngakran ni kata, yidan ka man sautu. Baki balang Kristan kidan kami ka jingkit klik ka bakrao ban hikaya lagi jong ki bangay. Ban besay lagi jong ki bangay. Gidan ka jingkit klik ka bakrao hado kata-kata. Kamlong ka baday bang isi smokeman bang idon shibon ki bangay ka balang. Bangila roy haki number sa jingbun brio. Renganaw sa isen, gidan ka jingkit klik ka bakrao. Kumjua ke bedesh pangi Sngi BAKHATDUH laraki balang laraki banget kimyo jingsha na kata jaga ka baki gidon ki shakri na ikin liwat kumubrio bakran ni gaktian jong oblei nakran na gadono janga baro padai mangi ban ai jingsha iki na gaktian ka jong oblei katari ka jingit kli ban besai ki banget kari ka jingit kli jong ka balang jong ki nong yalam jong ki brio ki bakran ni gaktian jong oblei ki ba oblei la khat yeki
hatu utrai jungi kran kumta hatu Jesus Christ umang kumta wang khele yala the gospel da pelong senrani kibre dahikai da besa u Jesus Christ ka por bo le wat yo Petras bat kiwe pat ki senran ki badan nyongot na kapung Galilea hadi mula mi pat na ga jingta mar ki ni senran ki la le tong do khase sia fikan mau ong kum no Petras ang to besai ki lang brot ki jona paralak na marta ka da ong ka bani fini ka por ta dei badan kam la ngim dan jing sha ne ka tin chang oblei nginya KLUMAR Jingmut hi gi singi BAKHATDUH fi jukan mau ne am ba utrai jing man ga por ha ba besa la ne ba umut ban ai ga no ga jing bang uju ai no yo pa ba uju ka dia yo pu fi tem ne mte ba ga jing shakri tin blai ka word ministry ka jing shakri tin blai kalong ga jing shakri ga ba ka dia yo pu ngala banong kani ka Bible kala banong kung ujing ba mu batli kumuruti ubatli ladam don lam kibanong kibapen kedia ya u ya gani kumno kibanget kilaban ba nabar kata kada ma ka bani fine por ka word ministry ka jing shakri tin blai ka de ga weni ki jing khat ki ba blai ka ba khrao ka ba blai u khat yano namar kibanget kinom la ban sngo tho kat to kani ken sngo tho Raya kita kibriu bau blai la khat ban ai gi tien ga jong blai kita kibriu kiran ga sap kiran ga jing ai ga bau blai la mo ba la ai ga jing im jing ki bat kila ban sai ga tien jong blai mar ta ga daw ga jing bam yu jing sha ne ga tien jong blai ka pun KLUMAR hi yegi ba bon ki balang kristan ngakran kham tam ga ri jangi nganum da le than cha jangai wat ki banget hakalang ga prothai ru ki KLUMAR hi ngano si sen ngam da le ya shata ngan kan kham tam namar jongi ki banget hari khasi jaintia de ma ta ga daw ga tien jong oplay upola ba Ukraine Timothy wang upola ba Ukraine Timothy wang tumelang ubriu jong oplay ubaya sambe ye ga tien ka jing shisha ubaya sambe ye ga tien ka jing sha rightly dividing the word of truth gidan kam palat ga jing shakri tien blai ka ba klan palat kaba khlan hakini ki singi ke BAKHATDUH nganang sa siwat gidan kami ka jing shakri kiten blai ka ba khlan ni ki singi BAKHATDUH kena bangila ban kran bangila ban besa ya ki bangai daga ktien ka ba debiang daga ktien ka ba debiang bat kan ga jing shai kin yo ayo nong rim kata ri ka baning kong balai ki kristan ki hi jingwat ki singi BAKHATDUH namar babnan ga jing shai ne ga ktien ka jong blai ki khlam yo jing shai ne ga ktien ka jong blai ka ba ka jingbam so tho shapang kiya balai KLUMAR Jingmut namar kare ka jingbam so tho shapang kiya kema ublai ubo la ga jong ya ngite ba ka Bible la se ka bangamo ba nong kon nong komne ngite ka dang ga ya jong ublai ku pa dang ga ya jong ublai khon ba ka ya jong ublai mun sim kho kita ri kim balong meng ki ba kong san adu kata kaya jong bleu pa kala le no kaya jong bleu khon kala le no kaya jong bleu khon le kani tang khan dia e rekan mau kani ka badon kam namar kani kaya jong mun se mo khoi bang yingi em manta kanum la bandon lem da kawan kaya jong bleu khon namar ba umen se mo khoi jong bleu upun trai kam be ya kai ga ba Jesus Christ ula le halor jong ga ding fana ula siuspa ya ubrio namar kata ka daw ngok pa ni firga por fidan kam man snow tho hoya ga ya jong bleu pa don ga to ga ya ga ba shakhmat nadu Adam hadu jong Noah ang ga ya jong ga jingit lam ndon ktien jong blem ndon ban hikai ndon e banda yalap banda don ga jing tho kibru ki em ga jingit lam andalawan ka ya ga hukum ga dan ga jing tho ki don ki hukum nang ta ga dei ru ga ya ka dei ru ga por jong ga jing kya jaga ka jutang jong ga snam ka ba daga snam jing kimra tare ga ya jong bleu pa nanta kawan kaya jong bleu mun sim khoi kaya jong bleu khon but andau try jing lami pat naga jing ta bala kiu na kulare mun sim khoi but andau try lami pat kala dei ga saga ya jong mun sim khoi le se bang kran kum ne ngala ban on khandia chfang mun sim khoi o mun sim khoi namar uru udai u person udai u blai phinlap yo mun sim khoi ba udon ha ki udon wa ga ya jong bleu pa
Dei mau ba pensle u David dei mau ba don ringkat bagi dong itu lupa. Tambah ka jing don jong mun sibu ko untuk kalong tang haki benta. Lane tang haki kap tu kan ikibreu kalong limited. Ada wanu Jesus Christ ru utrai jing iwang umun simu utrai uhanga. Umun sibu ko udon. Tama udon ha u Jesus Christ. Utrai ba u Jesus Christ. Dia gani gaya jing imentakan. Bau Balei umun simu ko kadai gaya jing u sundan ka pamenta. Kadai sunan gaya jing u ka pamenta. Wal hadian jang ka jingan jang utrai kandaladai kisaka ya jang ka jing bitar jang u Balei. Kandaladai saka ya jang u Krislam le. Ngalaban ong. Bau umun simu ko jule untrai hi hakikat tu kan ni. Ese kum gitu ki ar kum gitu ki argot ki nong itu lupa ki ban mi gitu ki silak sau pusau hajar ki ban sa shon sharp eki ese ki martar ki bala ban yang naga taga por kindon ga jum shak bod mun sim kho jom lai tama kam dei shu kum kane ga por ka ba manta kam dei shu kum kane ga ya ka ba manta mar ga daw mun sim kho jom lai nama ba de u blai udon ban trai ndrei ka ya ga ba pura jom u ga dei manta kane ga ya ga bangingi em paralok kade ga ya jong mun sim kho jom lai na ba utrai kular ang ya ba Jerusalem wang ki sinran baru wan mun sim kho jom lai ba nadu ko si pandega sado mentau mun sim kho ba kho jom lai udang sa un salet no rengkat bat ki banget un sala no un salet no aga sin ga jiwan ga jom Jesus Christ ga jing rong no ndre ga ne ga ya ngi khot ya ka om tang ga ya jong mun sim kho ndre laban khot ya ga ya jong ga jing la ga gospel laban khot ya la khot ya ga ya jong ga jing ia mo ni kham kra ne ga ta ka ya jong ga jing ia kamu ga jing ia ga ba Jesus Christ la suspa ka dor ka ba rem ya ka pop jong obreu ba la shu ia ga jing penyam ba da ju ko por la khot ka ya jong ka balang marta da kan ma mentang ni don ha ka ya jong ka balang ken dia nganong ifi ken mau da fi pet da filet shaga Bible da filet shaga tin jong blay fin la pa ka wei ga ya ba ka wei ga ya kim ya khle satya nganong sisian ka wei ga ya ba ka wei ga ya kim ya khle satya wala ngong ifi mun sim khoi dan ka ya jong blay pa da mu trei ki kat tu kan ne how Jesus Christ wan na mu trei ba Jesus Christ Henry day mentaken baka bago kang la penbaptis ni how mun sim khoi lan da mun sim khoi day mentaken baka bago kang la pen khai da mun sim khoi mun sim ka fipuli ka kitab ki kam ki apostol baka jingkulas mun sim khoi kalong yang ibaro tingala banong kani ka ya ka mentaken ba mun sim khoi jong le ulong unong penia sin penengam ngan penengam le ka tin faran ulang kamu manager uba peniat ya kam ga jong oblay hang ne aperthai ata dawat jitian kam fiat ja ayu ne perthai men sin jong oblay udan apo jong fi udan apo janga na mangi de ga temple jong men sim kho jong oblay udan ga perthai yimnan ka bantian to ngano si sen gani ga ya jong ga balang ga ya jong ga balang snga bangat oi fi go wei Ngang ga jingbam so thu e ki yaro ga shipun KLUMAR sfangi singi BAKHATDUH dan ko ga jinghi kai la de dan ko ga kenja theory ga jinghi kai ka ba ki on ka replacement theory la ne ka replacement theology la ne ka ta ka jinghi kai bala bujlino hakata ka nongrim bala bujlino ya ka ei Kaneka kawani ki jihikai jonga nega replacement theory la nega replacement theology kawani ki jihikai jonga nega daiba ki hikai banong ba ya ga jabinri Israel la bujlino da kabalang la bujlino ada ki Kristan namar ublay ula kentat ya ki namar baki ki la kentat ya u Jesus Christ skap bhai kata Kimau dan shibun ki beri ki banget ya kani bat kapan bakalano artap na gaktian ka jang mulai. Ganong si sen. Balei ngawan ra ay kanina marga dig baton ka. Hagalano nga ba arfu nyo jang Matthias ka dukat ka ba arfu san. Hagato ko por ba u pilat u yeng haka mahaka yeng ju
baru pai ba udan shibona ka fallau yeng jang bawang ngam shamai ei ka ba uni ude baniap ka ba Ukraine u Jesus Christ baru shim tar ya ka omaga dabar u that ikiti wang khoi na ka snam jang ni balui da fi puli to ka Bible ba ngam tan arfun yo lo nong jong Matias arfusan ang te fin lap baki pat ba Jew haka jingpen shit but ka jingpen ki jengki nong yalam niam jengki Israel jengki Jew to por kila ya perta ki ang ai ga snam jong u ka nong halor jengi para lo gi khon jengi kane ka de ga weni ki dukat Bible ka ba pen kala ka history jong ga jaben ri Israel nga shi ong ngong ki historians ni ki nong tho history kinum da shim e ni dukat Bible mereka ne ka jing ong jengki ai ba ga snam jengki jong u ka nong halor ki jongi para ki khon jongi ki shim ga jingit kli baki penyap ya u Jesus Christ baki ai ti u Jesus Christ ga jingya ba ga jaben ri Israel ka ya ga shitom ba ka sa sa ka ba ngitip hagi spasnam ba hagi tigis nam baro Maria light nang to ngina me kra ne kata re ga jing ong janga hang ne hatu ka dei kum bahikai ka replacement theory la ne ga replacement theology bangi ki kristan ngila bujili no yaki Israel hoit ka Bible ke thu kum ta ka tin jong oblay kang u Jesus Christ lon shala ki jong re ki ta ga bidele ki jong gila kan ta yu namar ba ki ju ki la kan ta yu ga jimpen im gala fa shi ki gentle Henry nga nau sisil hatu don jing shine ka tin jong oblay ba oblay ula kan ta no yaki ju don jede shu eat shu yaki yeah kam day satya kumta ublay unum la ban klat ya Abraham o para lak jung ublay te jutang ken mau ki jaibru Israel de ga jaibru ka bami naga singkai ga jung Abraham hagalam ga ba Khatway jonga jing tho jung Paul shigi nong ruam ga khat ka ba nin ka ma ga khat ka ba khat ar kan yarap yangi dangi buli rom ga lana ga ba Khatway ga khat ka ba nin kong ba ga khat ka ba khat ar tangan puli ka tiên trong play con công nghệ skap ha ngaklite ublay ula kan tait no khoi yau tau pai lang chung u kam long kumta nabar ngaru ngalong ukin ja Israel nau sembai u Abraham ba naga jai Benjamin upolong ni ong hatu ublay ula kan tait no sndon ula kan tait no artat charut yau pai ba jung u angem haga dekhat ka ba kharar wong gumno sabha tila da kata ka jing rengkang jungki kalalong ka jingman bhai ka perthai bat kata ka jingdo jungki kala jalong ka jingman bhai ki gentle hatu ka bakat no tam ken kan long ka jingdap jungki hang neu uneu breu polong dar ka jingkan ta jingi ka kalalong ka jing bhai ngi ka jingpan ini ki gentle ka jingpan ini ka perthai kan utam ka jingdap jungki namar kata ka daw ng kap ni finiga por kan mau para la kam dei setia ba oblay ula kan tat na ay gijan liya ki Israel o khlam kan tat hari ka jingbam tre jingki o mesaya ya o Jesus Christ ba ula pha ka pelang yo oblay won pha si gentle but kami ka balang bat oblay udang Yeshua kumto bat ka jai ben Israel habang ang kumta wala imot pat ba oblay ikum tu shu snap ba dan ki ba oblay ule shibon ki fitap ki ju hagas pas nem ba Balei ba Salm tu ki shabe asnan laga jangari de hadu ka snam ka kandai pas sa popra ki yo biang laga jangari tadi ka kamba ga crowd tang jingle isne jang oblay namar ba oblay laban klat ya Abraham para lang jangu uba shabo untang ga sodom ba kombara oblay udaya tu ya Abraham namaru de para lang jangu ublay abia ki Jew ya ka region ki snam ka kandai pas sa popra hadem ki ladu elaga jangari hado khat nyau khat pras pas nam ublay klam kan ta namar ta daw ngano season wat lay perkhat ndon nomrim bang ong bangi ngila bujilina ay gajay men Israel ba oblay Yeshu ngila day mangi ki Israel bagin jaman sip ngila day mangi ki Israel oblay la kanta sana ki Israel namar ta daw ng kap ni finipo hoy da shisha ka babu gam daga jinga ngiru ngidi ki khon jong Abraham regata ka khlamot pa bangi ngila kanta ba oblay ula kanta no ye ki Jew ula kanta no ki Israel namar oblay ula de benete daga jutang baru parlo to jengo u Abraham u bakloy ban kanya la u jong khon u Isaac ro kumbangi puli na ga Bible to tangi sa so thu shu na sawan beng ni point ka ba life sa so thu she ka
nang ta pa de kinyo pho tayo jong Daniel kinyo pho tayo jong Daniel ka ba Philip ka kitab jong Daniel ka lang ba khandai ka dukhat ka ba arfu sao do arfu khandai kadai ka way ne ke jing thu lupa ki ba khraw ka Bible ka ba aya ka jing shai ya ki sngi ki ba Khatduh ngarang si sen kinyo pho tayo jong Daniel ki ba fipule na ka Bible kadai ka way ne ki banta jong ka tin jong ka ba aya ka jing shai na ya shabang ki sngi ki ba Khatduh lada fipule haka lada fipule ngan ong say sen ngan da plate ega Bible na markan shimpor lada fipule gane finlap ba ublay ukran hato galana ba khandai jong Daniel lada fi don kam sadale hidala di ban pule bagaktian jong ublay hang to finlap ba ublay ukran spang ningkong ya ukran spang ka nyau tayo nang ta ukran spang ka nru pu ar tayo ka ba nru pu ar ban nyau nru pu khandai kan mau kan iga tayo jong ka nyau pho tayo jong Daniel kan iga tayo jong kisnam ka balar fikanya ki nyau pho tayo ko kalong saus pa khandai po snam da fi pule la dikit khat hang tu bang ngangan nam plate amarkan shime go por da fi pule hang tu ba ka ba gong habakut jong ka ta ka nru pu ar tayo kata gamut ka nyau tayo kala da biya lakut sa nru pu ar tayo ko nru pu khandai tayo on ot no yo taw bala sle ka krani ka jingyap ka jong Jesus Christ ga ding fa kagrani ka jingyap jong Jesus Christ ga ding fna kan mau ka kan nru pu kan dai tayo ladep ban pendap bat ki ju ublai ladep ban pendap bat ki ju nru pu kan dai tayo hendai ka tayo ka ba Khatduh ka tayo ka nyau pho ka klampat wan do menta namar ba ki Israel ki la kan ta no mesaya jong ki hakatu ka jak ka komong ang mena khmat jong pilat ki la kan ta yo mesaya jong ki bat ka tayo ka ba nyau pho ka klam parwan da fi pule ka de khandai la nong jong Daniel ngong sin pule ka khat bar fnyau ba ka tien job lai ka kran hang to chpang crystal mer ka undami ul se te juta ma ke bubuan shitayo ka tagin ka de ka tayo ka ba dang sa jong ki ju ka klam parwan hado menta now ka fine po to ni sa so thu e ka taro sa khandiat ka ba ngadon ba nong ni la da fi so thu khandiat ini ba nga shu ai jing shai fin so thu ba ublay uthep ya kaya jong ka balam hapden ka tayo ko ba nru fu kandai bat ka tayo ko ba nyau phau jing ki chu hakine ki nru fu kandai tayo saus pa fra fu laisnam ublay ka lakut na ka jingyap jong Jesus Christ Messiah komba o Daniel handai ka shita yo ka ban sete jutang u Krislam le ba ki babon ka khlampat wan namarkan sawan dalami u Krislam le ne prothai hadin jong jingwan jong tral ne heding ge jingrong no ngano si sin hang ta kin par lok fidan ka man song tho ba uble u thebe ga ya jang ka balang ka peden ka tayo ko ban ruf kan dai ba ka tayo ko ban nyau fo da fi song tho e ne fin da sngongu shisha ya uble kumbong pol mene ken ka jing kan ta jung ki ka la kala long ka jing pen eme ka prothai tang namar ba ki ju ki kan ta uble u thebe ga ya jang ka balang hang ta bat menta ka dang ga ya jang ka balang ka tayo ko ban nyau fo jung ki ju ka khlam parwan to nanti siya kabalay, kamat kabalay. Balei ki Kristan, balei kum ki Kristan, ngiju Kulmar, lane balei ki Kristan, ki bakamela devedi ki Kristan, ki KLUMAR sepangi singi BAKHATDUH, ki KLUMAR Jingmut sepangi singi BAKHATDUH. Kadau kabalay kadai, ka jingbam suthu ya ka jingwan utrai, ka jingbam suthu ya ka jingwan jong utrai. Kan mau ka jingwan jong utrai, ka ba utrai un sawan. Ki don artli ki jingwan jong utrai kawai ong ya ka jingrong no lane ka rapture kawai pat kadai ka jingwan arsian ka on sawan biang ne perthai sa sian lane ka second coming safang ka jingrong no fi pule ka kitab ja ka shiti ka banikong jong Paul se ki Thessaloni to nan na pule ka ni na barkan yarap yengi kan long jing sha yengi ka jing tho jong Paul se ki Thessaloni ka lang bas ka baning kong na mo banong ka dukhat ka basau khat san khan riu khan nyo kangan puli ka tien jong oblay ka ong komne snap ha ka e ba tien jong oblay ka ong namar ka ning yong fi de ka tien utrai ba mangi ki badang ine ge bol pun sa adu ka jingman utrai da leileng inom yo le shiwai kita ge bla yothia namar utrai hu non hian na benang ba de ka jingrisa de ka tien sawa angal rang ba de ka turai oblay
bat ki bayab au grace kini mi pat shua anda kumta mangi ki badang emi ki bala pensa on rong no yangi lambat ki kilo ya ka bane sham ya utrai ka sun bedang tu kumta ngini long junom lambar utrai kani ka de ka wi ni ki jing tho ka ba shai ki dar fang kata ka jing rong no bakum na wa Jesus Christ no nang te na sun bedang banon shawe lagi jong ki brio ya ka ba Jesus Christ ukran shai ki dar fang kata hagalom na ba kanyau jong Lukas ka de khat lai pusan lai pon rio to ya kata rungan da puli kanyau jong Lukas lai pusan lai pon rio ka babel kom no kini di ki tien jong utrai jong yu jisu nga ang e fi ba kata ka met kin an wat go ge jing thia e in shim no e we parani no anu ki kan thai ki ne tliat lam ko we ya ka we an shim no ya ka we parani no anu kin dan ka lengkha ti we an shim no ya we parani no kani ka di ka jingrong no fiko ban sha shu fila ban le ga shitwing ko ban ko po si ko ren long ma khatsan ka do khatsan fuai san fu ar hang tu po long ong yang yan pan kala do ka ba shikhl mat ka khama ana ka turai kan sawan te ka sngi jang ka jiwan do turai ka jiro no hang te ni shitang sun ka tien jom le kan sawa ka turai angal rang ba jong ble on pertan te ni shitang sun kabab kong yaki ba yap o kristen pen mi pat yangi ki badang yem on pen klab dora ka shikil mar ka khma ngin yo e ka met ka ba ganja man sem ngin e no e ga met ka ba kinja do on pen klai gem yangi shi ka met ka ba ganja man sem kum u try jingi haba ulami pat na ga jingya bagi ne here ga ban sham yo try na ka sin banang kata dei ka jing wrong no kata ga dei ka jing wrong no ka ba ar pa kadi ka jingwan arsian jong Jesus Christ shafang ka jingwan arsian jong Jesus Christ fi puli na galon nga ba arfo sao jong Matias ka khat ka balai pho kong kum ne skap hangan da puli ngan puli ka anda kum ta ti ka dak khunu briu kan pa ho beneng ti hang ta gi jai men ko prathai bar akin yelum nyar lempa bat kin yo I ba wan khunu briu hakilo beneng da ka bor bat ka buram bakrau nang ta pada finda puli ka kitab jingpun pa kalau nang baning kong ga khat ka nyau ru ka yarap ingi bangin sau tho ka ga jingwan arsian ka jong Jesus Christ kitab jingpun pa ngan ang se sian kalau nang baning kong ga khat ka ba nyau ka tien jong blai kong kom ne skap ha ka ba ka bible ka ong to tien jong blai kong ne skap ha hakmi uwan bat kilo bat ka khmat baro kan yu iu bat ki taro ki bala sum yu bat ki jai benriu baro jaga perthai kin yalum nyar lempat namar jong u tade ke jingwan arsian jong u Jesus Christ fila ban lai show se kar yalang ba khat sa gar khat ka ba sao hakaba u se kar yawang hakata ka sinki ki jatu kin yang halor ulom olep ya ka jaka ka ba utra un sawana perthai unan hiar ke jang arsian la ne be thulupa ba un sa yang ki jatu halor jong ulom olep fila ban puli ga lanang ba khat khandai ka jaga kitab jingpun pa gar khat wai don rio hang to fin puli ba ga ba gong try jingi un shong ha kulai bali par unan hiar shani se perthai kumu sim ki sim baru try ki try de hang ni king yudan kama so tho ka jingwan jong try kalom artli ka jingrong no pat ka jingwan arsia ka de ga basnusi badang don shimon ki kristan ki bam pat so tho ka ga jingrong no bat ka ga jingwan arsia ka jingrong no ka jong try ka de ga buan tang na tin sun benang ka ta gi lada ban pure ka jingwan arsin ka jong try ka de ba odawan sa shi sen hang ne prathai unwan biang hang ne prathai sa shi sen ki ja jong kin yang halor jong ulom ode na ka bani fini ka pors gap ha ka jingrong no ka de na mar ka balang haba u Jesus Christ wana te na sun mena bonan shao yeno ya ka balang ya ki kristan ki bashisha yet let no but hanta ken ka sawan ka ya jong krislam le ka ba ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ pade ka de na mar jono na mar ka jai mi Israel nama andala jaga jingrong no hakiwi kiktian ublai ulakut ka jinga tray bat ka balang le si shang anong shwa gini ki ara nganong shwa khandia kumne ublai udan artli ke program hune perthai penan kam ne kata kitian ase ublai udan artli ki program banle ane perthai program ka banikong ka debat ka balang ka jinga tray ka banikong debat ka balang Hagasi jo jingrong no Jesus Christ wanang tena suminan wan shaw no ya ka balang
kan let no ka balang jong Jesus Christ hang ta ken ka dei ka por hang ta ken ka dei ka por bakan wan ka tu ka shitayo ka bakhadduh jong Daniel ka tayo ka ba nyo pho hakatayo ka ba nyo pho jong Daniel ki nyo snam ki bakhadduh ka deiru ka tayo ka bumi ukrislam le ka deiru ka tayo ka ba ka jingbita jong le kan hiar hang ne prothei namar ka jingkanta jing ki brio ya ka gospel namar ka jingbam treban fa shoble Pinabar taga daw ng kapan ni Finigapore, kaktiyan jong oblay kong ka jingan arsian kan jang no, hagabakut jong ka nyo jong hagabakut jong ka tukatayo ka Khatduh jong ka kitab jong Daniel. Lani hakiwe kiktiyan, ka jingan arsian jong Jesus kan ja hagabakut jong ka tuka nyo snam ka Khatduh jong ka tayo jong Daniel. Lada filet siya ka kitab Sekh nang basipaw khatway khatar ka yarap sibuan bafin puli bafin sawto. Hagalan nga bakhatar jong Sekharya ga dakhat ba shipaw dan go iktian ga sungta na namto baki Israel kaktian jong oblay kong hadian ga jingsha leben ga jingsha panhir kpot how ukrislam ler hagata ga por ukrislam ler on sa leben on sa panhir kpot iki Israel de hangta ga ubaki kinang mo ba uday umisaya jongki de hangta kinsa wan ka jing maimen simaki kinsa smuto bautu ubaki padaman jengki ki kentat akhmat jong upila playang de mesaya bashisha jengki dengan asisir hakat kitab Sekharya na makhatar ka basipaw finlap e wait kaktian hak to gadkot kabang kinse kin yakmi shanga ya ubaki la yasu menugi so haulum kal kotha habau shipairaman usom ya Jesus Christ naga krom hagajing I board jengki ju kipang ngikit khli mangi I guess nam jung kan long halor jangi try ka kababu kam kine khmi hanga lane kine khmi shanga yaw bakila so but they hang ne kan giktin jong oblay da fipulil kalong bakhat sal Sekharya ka yathu shai gata pau traun mi komutaw dong ila thama banwan ban plat em ye ki ju ki bashale ba nyaw krislam le haga daga por baka babu kam ulumule unka arliang bat kan long ka temna pedang bat ki ju ki yo ban pet yap nang ta na baba kini oban pet yap nang ta bat ken light yam katarin parlok kede ke jingan arsian jong Jesus Christ de ma daga daw de giktien gi bashai nga kwa ba nang ifini por kabalang kamet jong Jesus Christ la nengi ki kristan gi bisisha ngim up ya ka jingwan arsian jong utrai ngi up ya ka jingwan romno ka jong utrai ka jing romno bat ka jingwan arsian ki deila ka jong ka jingja ya ka baba bible ka tho Shai kedar ngan ang sisen na matra ngan ang sisen prashang man smooth ho let siya kaktiyan jong oblay fisap ni gajing hikay jong dalet yata ni kaktiyan jong oblay baka nuan ra ay gajing shai fi baka jing romno baka jing man arsin jong Jesus Christ kilang two separate events kide ki art legi jingja ki bala ka jong ki baka bible kada hikay shai kedar ngan ang sashiwa ngi ki kristan ngi ap ye ka jingwan romno jong utrai ngim ap satya ye ka jingwan arsian namar ka jingrong no ka dei bawan namar ka balang ban plat no ye ka balang nakata ka jingbitar ka jong blay bon satya ni bar ka jingrong no ka jingwan arsian ngamo ka dei ka jingwan plat jong utrai jing Jesus Christ ye ka jai ben Israel naga kti jong krislam le ban pen kots na ni ka jing sanchar jong namar kata ka daw ng kapan ni Finigapore nga nasisiyan. Kapag don ka mahang takade, wat jiya kle alam kini. Kimday ka ju. Kaday ka basno si shushu. Basibon ki kristan kilong confused, kilong Jingmut, kilong tatian. Ikum ba kiya kle alam ka jingrong no pat ka jingwan arsian. Kamday istia kumta. Let ba yi dikhat Bible kibangapan ifi. Desi tang kindiat fisaw thu ka jingrong no. Ka jingrong no paralok kaday ka ka jingrong no kadai ka jingja ka bawan jar how puli ka to iway koren ka lang ba san puwa baka babel kang haka shikleman on pen kelayangi in a moment we will be changed haka shikleman on pen kelangi ka jingwan rong no jong Jesus Christ ka ja high split second high shikleman mdan baktib hiru baka ja ka jingrong no wala ka turo jong ublay ka sawa walau angal rumba jong ublay portare ka surga bejam ndan bay haperthem ndan bay asngau kiba shaina perthai kimi asngau namar mangi kiban salet ya kata sngi noong bet mangi
naman ngangget bau bre ai bor ngi bingin yai ni ada bokot. Haleluya. Mangi kiban saya asal daga por, mende bangi asal daga ni skor bakan jado, mende bangi ide skpat ka bakan jado, ngi asal daga skor ka bakan jamasim. Namar hak tu ka kelama an pen kelam during season pen kela. Ngi dia Jesus ka suwan hang te siteng sui. Ngi dia asgau ka jingga jings risa jingki angal hang te sun benang. Bangi ne hair ne shema utra. Ka jingno no ka jatang dai kisakan. Ya ka baka perthai kam te ira. Ka perthai kan sakendit pen reo. Hak tu ka minute hiba jaga jingrong no. Baki beriu kija. Minute, lai minute hadir lagi kalau ada ke news, kalau ada ke kubor, kapan ya lembak ki internet, ki television, bat ki kor ki bor, ki mau ki lapat hai kubor entah ki babuan pula ni juk komputer jingi. Lai minute baca ke jengrono latip ko pathai bar aku wei. Bat kan ke jingkul mar ka bakrau, ke jingkul mar ka bakrau, ke jingkul mar ka bakrau. Parlok ni tu ni lalai. Kasih kitab hai ke dok not jongah. Ngano sisian, ngakran eta daga doon wat changa baro. Ngashi dan ga jingta ka bakrau ga doon wat changa. Naman ga ji ngayo in. Tandang tangi brio wat ki paralok. Ibo ki status ki mobile changki. Sisian ne i ko ga status. Ba lapun wandor na ko ga film. Ka bakran spangge ka ba la at spangge jingwan jong utra. Latem da tu ke jirai katu jirai faremong when the roll is gone up yonder haba katu rai menga sawa mong in say here but hakatu ngayu I hang tu bahagatu ke film kai ga baki dalong kibreu ki pet bau Jesus Christ wan kibreu ki pet bau Jesus Christ wan na kwa bani fine por da film dan nong rem na kaktian jamblai ki film jingrong no wat jipe KLUMAR Lara film dan nongrim naga ketian jamlai. Wat ki jihi kash magi singi BAKHATDUH ro das ngau thu bha paralo. Das ngau thu bha. Kai ga banga ngakran mentar dalai yang official ga ketian jang oblai. Balei banga balei nga ongkum ta. Namar ngano sisen ngan kran be tu go baki ka mong mentan. Baki breki pe hana ba u Jesus Christ wan. Na engi penchong do re kata. Haba ka Bible mene tengkren pelen ga thwa ga Bible. Haga jingwan arsian jang u Jesus Christ ki broken lenyar. Namar ki use em jang ise mu try jang ki try rawan. Ki lenyar namar ki lak kentai ya ublai. Ka Bible kam ki lenyar ndai ba ki pe. Ki pho samar ki ba try wan Ki ban kemende tangi ju. Lada fi ong jingwan rong no jang try ki bro ki ni ka jingwan rong no lagi bari tang da ki klemat. Arta ka dangan no sisian. Oh, ngi em si BAKHATDUH ngi ha bandang banjiat. Ya ki jihi kai bagi pe. Ki film Kristan magana de bandang banjiat. To nganum kran la singadan shibon ke lan kran kita nganum kran shibon. Ngasu ai nuk sai tang ita khndia bangim de ban shu ngim de ban long ha ka ban shulong kumta. To namar kata ka daw ka bang aku apa nai fini ka por ga de ga ne shu. Ngano sisian snow thu Lada fisau tu ega jingwan jo try filanang pene fer ka ega jingron no bagi ega jingwan arsian kata ka kan shai kedar but finom long kum ki bon ki Kristan ki banga yo I ba ke banga ya kendo mar metro ki ban au me kimni ningan le akum no ningin le akum no mo ba ningin le akum no dawan tau Kristan ningala de ka por ni le akum no teng ki bro ki kili ega jingkali ka ba kim dei ban kili namar ki khlam zo thuru balei ba ki kili naman dawan ma u ngingim dan shu To. Ngan ai fi kindia kansa ngan penkot atat hang ni. Mene ngawan ra fi kindia daga replacement theory. Ka bahikai bangi ke Kristan ila bujili no ega jai men Israel ngapa ai fi ngong kata kam don nong rem. Na bangi sau thu naga ega bangala kran fi sau thu ka jingro no ka de ngi Kristan daga jiwan arse ngade ba uble non play gi chu. Kata ka bot uble uklan kan tai jendo jendam ye ki jiu ula ino shipor ham to nomar ki kenta ya Jesus Christ but ga jimpani ngala phai shingi but ula tap ya ga ya jang ga balang hak pedeng ga teo ban ru fukanda ba ga teo ba nyo pho jang Daniel ga mong ifi mene namar ta ga daw la fi ong ba ka la da ni ong ba ka replacement la da ni ong ngano gumne la da ni ong ba ngi ki Kristan ngila bujli no e ki jiu ta ga mot non jingrong no okay non jingrong no ngano sim non jingrong no
Nrong no layu namar kiju ki haban ya ki haban pendap ti kiju ta genya foto yo jong Daniel. Ki haban ya te setai. Mata kadang ni sin lada ka jingrong no kamdan ta kamot katu pat kabat ho. Bau try ukran katu pat kamangi pule Thessaloni. Dia mata ada pensyam nang de megaktian jong Balei. Fin sangot ho. To ngi klam bujili na mangi kiju. Kiju ka jamin Israel ka dalang ka jong ngi Kristan ki dalang ka jong. To katayo ko banyo fo jong Daniel kamot lada ngi ki Kristan ngi bujili no ya ki Israel ta kamot katayo banyo fo jong Daniel ro kanyo fo tayo jong Daniel ngamo banang kamtri kampura kala tri kam hadu kajing yap jong utrai jengi bakalar pendap ndro pukundai tiyo rega ta kasitayo kasija laga jasa no gumta namala fi pole ganyo fo tayo jong Daniel tulan no bakhandai tkat pa arbusao ado arfunyo fi pole tkat pa arbusao Ublay ong yu Daniel ong uang ya gajai mende jangme ngalapu nyo foto yo lene hak tagarukam gikti anu ong kumta nyo foto yo ya gajai mende jangme ko Daniel kan nyo foto yo ni gajing giju kata kamot lada ngingi bujili na ki Israel tagamot ngihap lek mangi tin sa kata gaya jang Krislam le ngihap lek pendam mangi kan mangilasi mi gajai mende Israel mata daw kata kada ga bamla alom kam dan nong rim na gaktian jang ublay nang ta sa kawai pa dan rugi jing hikai ge bobon ki ba hikai ba jing rong no akade hasitang jong ge jing jar ba ka ba mot news nam katayo ba khaddu jing katayo ba khaddu Daniel katayo ba nyu fogo de news nam sa goi pa news nam katang mot halai nam sitang dan ki jing hikai gum gitaro ba jing rong no kana hasitang lada ka jing rong no akade hasitang lada ka jing rong no akade hasitang jong ge jing jin jar ba ngakwa ba ne finiga por fidan ka masatu ko mot layak le yakiya layak kle ki ya ngong fina do basang uble umje kle ka we gaya bat ka we gaya laga jong saka we pat ngiong menta ka ya jong ga jing ai kata ka mut kata ka jing ai jong uble ka dei ka bampura ken bangi hapan rong lang mo ngi hapan rong sya kata ka ya jong Krislam lero kamot ka jing ai jong le ka kam dei ken ka bampura hatu galang ngumta da lei kam dei bat kam dei da lei ruya kajingai jong ublay kadap biang kasnam jong Jesus Christ kala biang inga ban sius pa bangan lech ha kasi jong kajingwan jong utrai la sius pa yang ala sius pa yafi e mata kadao ngaka bani fini ga por para namar ka ju kadon kata ka jingai ga bang ba yang iki Kristan sa tes Khatduh sa tunjo Khatduh da kata ka sharp jong Krislam le kam don nong rim kata kasnam jong Jesus Christ kala biang ban penpoy fi yang ashabnem ka jingai jong utrai kala biang ban penpoy fi yang ashabnem hatu utrai jisu bang ngau balang kata kalenti hatu ngin penpo don utrai jing ubari kalenti sa jing imbam juga marga ta daw ngau ka bani fini por sagawai ngana fini por lara ka jingro no ka de hasitang ga jinjar ba kamot ngin ya tengko baru Krislam la ngin poy sa yaw Krislam la kata kamot mangi ka balang bat kejap menu Israel ngia rung langken sa kata gaya ka bahaga jing shisha de ta kejap menu Israel de ban rung damar ka de kata yo BAKHATDUH jong ka to ganyo po to yo ka balang kam don bentang tai ka de tang jong kejap menu Israel kumbong Daniel khandar sa da puli bahai ka to namar kata ka daw ngan ai fini ka por parla dan ka nong rim ya kan ni ken mau kejap menu Israel ka le kejap menu Israel ngi ki Kristan gi de ki Kristan aga si jong ka jingro no ngi ngin len no Reki Israel kinapan rong sing to kaya tayo ko BAKHATDUH. Kini kendo ayo Krislam ler, kini kendo ayo jin Syaban ben. Pa utral sawan pelai ki ha jingwan arsian. Ha pa sawan hiar biang ni ha pertai. Namara taga dawn na sisian. Fite pio ini ya. Balada ngim dam jing shine ga ktin jam Balei. Fi? Nang ta pada lada ngim so tu as fangkia. Bat ka balai pat. Lada ngim so tu i ga jingwan jam utrai. Kini ki pun Kulmar yangi siapang kisih ke BAKHATDUH. Namar kata daw ngaka pani fini ga por. Ngan ang fini ga por para lo. Tong in song tu ai ba kene ka ega mga kran fikan yarap fi para lo. Pa fin song tu pa finum KLUMAR jumot finum ki jumot finum long kum ki wei pat ki bri bobon gi ba ki jumot ki KLUMAR jumot siapang kisih ke BAKHATDUH. Namar fi song tu ya ka nong rim jong ka tian ka jong Balei. Fitep lada ngi so thu egane kan plat ingi naga jing KLUMAR jingmut naga jing ki jingmut naga jing so thu bakla
kham tam gan plat ne jing shep tiang namar sisen fila ki jingmut ke jing shep tiang kawan da fila shep tiang fi kom perkhat sibon ki de mata daw ki brio de mata daw fi asaw ki brio ki shutiang ya kanu ki shutiang kat ega bami ki shutiang kat ega bami ki shutiang mar kim som tho gi ne gi ka ba ki tiang ma ki ke dai namar ba ki khlam so tho ba ka jingro no ka dai namar jong ka balang ka dai namar jong ngin le no ya matra ki satiang namar ta ka daw ni sisen balengi kulmar jingmut chfangi si ki BAKHATDUH namar ngim so tho kai ngim dan jing sha ne ka tiang jong play aba film dan jing sha ne ka tiang jong play fin kulmar jingmut hi nang ta de habang ngim so tho iki ya nang ta de habang ngim so tho ga jong jong tra ga ta ka pang kulmar jingmut matra ai ba ga jingi kai kan yarap fi parlok ai ba ga ai ga bang kran kan yarap fi ba finyo e ga nongrem na ga tiang finyo e ga nongrem na ga tiang jong play dan pen kot piang da ga ba ong fi da ga bang da ka tu ga khat bible ga bang pulin ka Pau Balei jingi de Balei jong jing kiwen. Kaktin kiwen ne kaktin khasi ngai fi so tho. Kiwen ke bot kiu kau kulmar jingmut ton ka jingi kulmar ka ba phim so thau. Balei jingi de Balei jong jing kiwen. Tara Balei jingi de Balei jong jing kiwen. Te balai ngin tia, te balai ngin sa alam bakla, te balai ngin ki jingmut, te balai ngin artian. Oh ngan si sen ngim don kam namar ngidon ka nongrem na ka tian ka jong Balei. Namar ta daw ngaw ka ban finipor finum ki jingmut finum kulmar swangi si BAKHATDUH ada fi so tho ya ka tian jong Balei un kar hui fi ngan duai ko pa bi nya duai de ga do no changa baro ai ba ga ni ka tian ka bang hikai ya Balei bi e changa kan ai jing shai ko trai baro ki ba pe ga ni ga jing kran ko trai kan ni ga jing kran trai bang kran ga do no changa baro naman ga don ga jing so khia ko pa ga do no changa Bakum ki kristan ngim day ban shayalam bakala ngim day ban kulumar ngim day ban ki jingmut chamang ki singi BAKHATDUH nabar ba kaktian jome trai kala hi kai shai ngim don kam ban ki jingmut la ngi don ga nongrem la ngi don ga jing shai na kaktian ka jome trai bi inga tuwa ba ga ni kaktian kan yarap trai panon ra ga jing shai ya baro ki ba snap ya ka Balei bi ta ka kerteng ga jong Jesus Christ nga tuwa ai ngo trai mas ngau amen Amen.